UMLA ke jirang constituency uba sostinus sotun leng bagilar pathai khubor ulapan pau ya kajing sngongu ya menteri rangba ka jela Konrad ke sangma hakaba hadin baula da banbu ya ka dorkhas na ka benta ban pensange shi sendan ya kajing tungu ban wanra ya ka kasino haka jaka ka badang ha papo uput usam joka constituency shu UTU MLA ula boru ya kajing kerpa di menteri rangba baun pelat no da kajing penbena padba lani ka notification haka baya de ba kate kajing rai joka sorkar bala pensange no ya kajing tumu ban wanra ya ka kasino haka jela kna baki padba kin shai kedar habaya de bala pensange ya kate ka kasino hadian bangla debu ya ka jingkerpat ya sorkar na ka bantaban khang ya ka rai ka ba kilabu kilai ka permission nam taban bu ya ka khalai kasino haka area ka bahap haka constituency ka jonga but ngasuban ban paw ya ka jing hublei honorable chief minister ya ka baula shim ya ka senjam ka ba ula kren bat ban paw ha assembly session ka bang shidap haka nek autumn session ka bang shidap haka baula kular bat labu lapan paw lingba ka jingkren ba on khang sisendon ya ka project casino ka bala deb ban penbet haki banai ki ba kamenchwa but nakaliang jonga kumu nong mikmat jong ka constituency but kumju ru kumbalai rai lang bat ki paiba ki badon ya ka jing persha hagwede bat ka jing thumu nagamta banbu e ka nika casino haka area haka constituency ka jongi but kumju ru hakaba nakaliang ki paiba but kumju nakaliang jongaru kum nong mikmat ngilaya ai ka jing kentien ka jing persha da ka bangila kerpat ka sorkar bahkan weng no sisendon hagabede ba ka nika rai te nakaliang honorable chief minister ula ai ka jing penshai but ngasoban pen pau ka jing khublei but ba ula pen pau ban khang no sisendon hagabede ba ka nika rai te nakaliang jonga hagne ka por kum UMLA khnang ban clear ya ki jing mut ki jing berkat bagan shai hakmat ki nongyelam jong ki senjuk ki rangba snong jong karibhoi district barok koi nangta ki nongyelam niam barok koi ki baydon benta ki bay persha ay kenika kam bat nagamta ki pajba ki badon hag district bat ka jela hi barok koi tenga kwa ba ngalabu e ka jingkerpat ye honorable chief minister jongi ba inpenmi da ka notification hak bede bat kenika jing thumu jang sarkar sisen bala mut ban khang ya kenika rai ka bumchwa kuman ikwa ba ni da ka official notification khanang bakan yesai ha ki pajba baro ki badon haka district ka jongi ka constituency ka jongi bat kumju haka jela hi baro koi